Don kakten ka basyaw tanat ba ka bang kum ni. Wanam pun kun slai ila leish pang ka ki biru ki kran che phang jong phi. Bat token mau ye kane. Ba la ka jing shem jong phi ka kella ka jing kran jong kiru kala kella. Kublai phi ki parap e jinga manga or reming san bamon menta ka si ka jing tu khana ka balangkot bat ka basyaw tanat nak menta jong phi. Laong ba shisen ha ka bi ka por don ha ka bi ka shnong nong kondong ba don wei ku pa bat wei khon samla. Bat kilay osngo bahkan sadon kata ka exhibition ka yeu kabayadi yathit ya kimrat kimereng kumta kidon yo we ukada par kumta makiru kilarai ban ge shimenta hakata ka yeu yadi yathit ka exhibition kumta kila yalam yo ta ukada jongki ban lej syakata ka yeu barkat ba kidang ya lenti kumta kite ya uta ukada da we utelai enda kila poi kham hakmat kendiat don gibru ke yo I yakini gibru bagi yai kumne bat ki yo I ba uta ukada uyat bat kelastang barangkaran paramaki kibru ayukum kini kibadon ya ukada tangba ki bomnang kumno ban pendon kam ya utau kada kajing thmu jong kibru ban thet ya ukada kalong ban kit ban ba ban rong kumta kini kibru kibabe kishu ailat ya ukada pon jai kumni klamda pendon kam ya ka ka bakidon uneu khpa habau yo sngo ya kata ka jingkran jong kibru ula pun shong ya ukhon jungu halor jong utau kada mat ki beteng ya kata ka jual anti jengki enda kila poi kham hakmar kandiat kila kendo saya kawe pat ki grup jong ki beru ki bala teman baki long ha kata por keperthai ayukum kane keba ukhon samla usyong halor jong kada kadba ukpa ubala teman uyat daga kejat kadehi kumbaki ong baka juk kan sakala bagi khon kimnang shu ban burom ban khen yaki kimiki pa jongki uni ukpa habau yo sngo yang ka jingkran jong kita ki beru ma uru ula sngo de ya kata ka jing ong jong kita ki beru kumta open here ya utau khon chu bat usyong jadi halor jong utau kada bat ki peteng ya kata jal anti jingki sya kata ka exhibition endala poi kham hakmat kandiat pat kilai kendu sa shi group pat kita ki khna samla ke basyong hangta bat kita ki khna samla ke long kum ne a ka perthei ayukum kane ukpa ubam don jing sngo shu yala ujong ukhon yala de usyong jai halor jong ukada kadba ukhon pat ubapli usyai de ka kejat a ka perthei ayukum kane uta utemen ubapli habau yo sngo ya kan ka jingkran jong kita kana samla mauru ladap da ka jungkul mar kumta open queue ya khod jung pan syong halor jong kata kada bat kumta kila beteng ya kata ka jihal eng dijengki sya kata ka yo enda kila poi kam hakmat kan der pat kila kendu sa shi group pat kibriu bat kita kibriu pat ki ong a ka perthei ayukum kane ka bom don jing sngo shu ya kimrat kimereng haka jaka bakin ya ka kejat kile ben penban ya uti umrat kat no ka jingkhia jong kita ki biru ka basyong halor jong uti kada ngam tharai bo play ula aibor hadu kata-kata ya uti kada bo ula ban kit ya kita ki angu ki biru uni utemen habau yo sngo ya kata ka jingkran jong kita ki ve pat ki biru ladap ka jingkul mar ngan le ayu pat ken berkumta ulap hawat ya ukhon jungu ya we uding bajrong ba enda ukhon jungu ula lap ya uding bajrong uni utemen ula te ya ki kejat jong utau kada bat kila tep da utau deng hapdeng kita kejat jong kada bat lastang man ra ya utau kada kibru habak yo I kata ka sin ka kaba ukpa bat ukhon kira ya utau kada kibru kila lastang man rokhi ben ya kita kishikpa shikhon bakira ya utau kada haka jaga bakin pendon kam ya utau kada gite bat kira penban ya utau kada Henry kini kishikpa shikhon kim sngap shu ya kata ka jingkran ya kata ka jingkr khibin jong kita ki brew yaki namar kila persyang lut ya barok kilar kelenti kumno mampun kam ya utau kada Henry hakawe pakawe kasen bagi pendon kam ya utau kada kin don bej ki bakran bin yaki berkumta ki ya la kayat hakata ka lenti jong ki kim sngap shu ya kata ka jingkran jong kita ki brew hashwa bakin poi sya kata ka jaka hakaba kata ka yeu kadon ki haban ya lengba ya kawe ka jingking bakat ba kidan ya lengba ya kata ka jingking uni ukada pat ula sngo thait namar naduk mene ula syate hakini kibriu bat kumta ula stang ban khi bat hakata ka jingki hakata ka jinyak sai jong uta ukada kindi ki arngut kila dukno ya kata ka balance jongki bat hakum kata ka por kat ba kidan ya lengba ya kata ka jingking baro arngut kila hapno sya kata ka bat namar bakalong ko ka bajelu ki kejat ki keti jong ni ukada bala syate la ban jengi hakata ka bat ula yap sendon hakata ko mentah uni ukpa bat uni khon kidap daga jingbabe patang namar baki skap ya ka jingkran jong ki brew yaki kila dolut yaki eki baro kim la ban poi shayu kim la ban di ya utau kada jong ki ne kim yo ro ban pan phai ya utau kada jong ki shayi
But haka bakadu usually pai thli si ying jangki. Ka jing to khana kalong ka balangkot Henry ka ka jing sneng ka bangilaban yo nakane ka jing to khana kalong ba haka jing im jongi. Ngimde ban pen sngap ngimde ban pen sngo ya ka ka baki beru ki keren yangi. Ngidi ban yaj ngidi ban im yala ka jong ka jing im jongi. Kat kum ka jing la jongi, kat kum ka jing sngo jongi, kat kum ka jing don jongi, lene kat kum ka jing bom don jongi. Day na kada daw ngong ipi pangimde ban pun kuslai de baka ka baki beru kin kren chapang jongi namar lada ka kella kata ka jing shem kata ka jing kendo jongi ka jing kren jongi beru kan sakella but lada fi job kin sa ong ipi hoi ngila tip hi baka ne ka si kan sajia ha ka jing jong pi ngi tip hi ba phila ban le ya ka ni ka kam but ngi tip hi ba phila ban kot shadow ka ne ka kardan Henry lada ngi rampat kita ki jo ki beru ki ban saya ro yangi Iban sa ong yangi ngila ong am yapi ba phim de ban yait lang ba kanek lenti ba phim de ban le ya kanek kam Henry an ong yapi ba la fis ngau de ya kanu kanu kam ko ba phitre wana peskap ya ka ka ba ki biru ki kran shapang jompi le ya ka ba hatam ka ba phila ublei da lelero em unam ino yapi de na kata daw ngajupon don kam ba ya kanek kinten rangkat baka jing kershan jong ki bahaying hasan jong pi ka jing korkhu jong utrai nang bo nang thau na jong im ya kata ka jing im le ya kata ka kam ba phin long ka nuksa ka babaha nak pata jong kwe ngin second do pi ya ka be part ki video tar hadu ko tak por bye bye stay safe